bynta si balik kap sautrek naitung ke lyer ke bejur phang ke Syllad haki katto kani ki bynta jong ke West Khasi Hills hakaba ki jingthung jingtep ki la Julor ki jingthung ki bla Julor palat ki dei ki reu hadem bat ki rensan biskot namar bak lyer kala kharwat kelan bha hadu batho ya kene ka khubor shempat la yo jingtem lagi don em ki yeng shong brio ki bla shap ben Julor. Ừ.